Long Riewkhuid bala ya ka jingim bakuid bad habang duai asai lemba jongki don gi bryuki amad yaki kambala kumbangite bak kabalang ban penbana kino ki bryu Long Riewkhuid ngi don kam yaki kambala ban penshisha bad habang duai asai lemba oni Riewkhuid lemba kanege Riewkhuid ngila yomad yaka kambala kamdame yaki jimpang yaki jingshitam kaba ngim shimlayo jingkoi wan hadin bangi shania yaka bor janga medical science henre habangi dua yasai lemba utau Riewkhuid ne kata Riewkhuid kata ka jimpang kala shuja lakaja banadu kata ka por omdon jimpang shu kaneka kungane ka jingjia ka penshisha ba kita gi Riewkhuid ki yasai nagabinda jongi minda Elisha ule yasai nagabinda jongune uboryo balayam ba namar ba udonga jimpensle wada ka shing jongu ilabanong kata ka shing jongu Elisha kalongkum ka relik haba kametiam jongune uboryo lade bad ka relik jongu Elisha ulayo jinim ko himen ko para ubbale ukkot uverengi vayepa ivai ballonga relik nagabinda kivai ladangi imya ka jingim kabakoi haki inga sem jangi pikum ge kimi ge pa pikum ge kon ge te ime i paye pideban treshitam ban imya ka jingim baryu bale pideban longa jingur ko yaki vai haka jingim jompi omde tang habapi Henry one hadin ka jingiam ngide ben vanra jinkur ko yakiwai ngide ban long gi bay aside barabo nagabinda kiwai kadbanang lesing idon hala ki jongi jing talot lesing idavan don hala ki jongi jing tona happateng ki jing tona baro ngide ban long ki kon bawad ya ubale ngide ban long ki kon ke bayem nagabinda ubale ngide ban long ki kon baduai man kapor ngide ban long ki kon bakerko yakiwai da ka jingriu bale chongi om tang habak ni henre wat hadin ka jingiam pigi kimigi pa pigi megi di pai pisngam yanga kinmau ka jingim jombi kam patkut wat hadin ka jingiam henre kadon ka jimmen do yaki baye toing jombi kadon ka jimmen do yakabalang barokawe wat hadin ka jingiam de naga daga daw ko himmen ko para kanega jingjia haka bible ka pengan mau yanga ba diapi ngide ban longa jingkur ko yak